ki khubor ka bate si TV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. MLA Jongarani constituency uba Pius Marwen. Hagashi Potarik Urisau Arhajar Arpulai. Ula pelaj Paitbah yakakot kapala jer kerteng ka Shnong Nongkynbah bat ka Riti Synshar Khadar. Yakabala thok bat penbit penbiang da Menteri Jong Shnong Nongkynbah uba Gigi Bung Snaitang. Haga jingyalang kapala long haga skul syarak red ha Shnong Nongkynbah hakabala sakhilang da uba Cornelius Nongbri uba long Vice Chairman Jong DSC Southwest Khasi Hills District. Uba Gigi Bung layathu baka jingpenmi jong u yakane kakot kalong kum kadak jong jingkan mau buram yala ujong ukpa uba Kualas Tongni uba long Menteri Barim jong Shnong Nongkynbah uba lalong kum Menteri hado arpopras nem kenti kata nado usnem khat khandai spa khandai puwei hado usnem arhajar khat khandai hagane kakot la tho lut ya ka jingtho nungkong ya ka Shnong ka jingwan jong niam Kristan Presbyterian ka jingseng ya ka skul banengkong da ka Balang Presbyterian ka jingwan ka surok bat kiwei ki Kampen Roy bat kumjuru ka history jong ki kur ki ba Shnong han Nongkynbah hagane ka kot la tho ru janai ya ki Riti Synshar Shnong jong Shnong Nongkynbah ya ka bala menjuru da ka dorbar Shnong Nongkynbah bat kani kan pensuk hado kata-kata ya ki pateng ki bansawan haba ki shimenta haga kam Synshar Khadar hapo ka Shnong Nongkynbah. Dekat dengan Joki, Nongkynbah, dan mengenai maknapor untuk jasa produk, Shnong, beberapa dengan pelaj, ya mereka kot Shnong, Riti, Synshar, Khadar, Shnong, Nongkynbah.